ai ngộ dầu play ba ai pat hangi sachisin ya ka Singapore ka bangin pensya skor ya ka ketin ke jongu ba ai ko play biang ya pi baro ki ba yai pensya skor ka ketin ke jong play lengba jong ka ministry yai ka buram yai ka jigo Yau Jisu ubalong unang penim baru try jongi. Ngidwai bau blay un kerkuyangi saja senpat. Da kajinya selok kabangin yo nagaktin kajamu. Ngin tengbian ya ka series halor jong katim. Mynsiem Bakhuid bat ki Synran o Jisu ngelayo ban pelet jemut hakani ka sonde ka beradab syapang ka jing trei ka jong Mynsiem Bakhuid haka jing im jong ki Synran o Jisu ka jing trei ka balasdang hakata ka sengi Pentecost bala pensyong nong rem ya kata haka kita kikam ke apostol planong kabaar kidikot ningkong hadu kabasaw kumjuru kidikot kabakatsaw hak itu kibenta nila pelik jemut ya ki arteli ki badonkam bangin singoto haka jiga day bat ka jingtrei Mynsiem Bakhuid haki Synran o Jisu kabaningkong kabangilayo baniya selok kalong bau Mynsiem Bakhuid wanra ya ka jingyo mat ya ki kiba pala haka jing im jong ki Synran utrai Jisu kiai ki ba pala ki ba wanra yak lanong ka ba thamai haka jing im bat ka jing syakri jongki ngele Pedro ya ka benta ka baar bau Mynsiem Bakhuid wanra ya ka jing slur haki Synran ki jong o Jisu ka jing slur ka ba kiladukno Mynsiem Bakhuid wanra ya ka jing slur hau Petros bat haki katwengot kiba layeng ban saki yu Jisu hakata ka jing trei ka jong Mynsiem Bakhuid haka ni ka porpat ngin pelik jemut syusyu haka ni ka johi ka kita kikam ki apostol ya kitopat ki bentah jong ka toklanong ka baarhi nado ka dekot ka bakat saw terter hado ka dekot ka balay pong riu bat kam tam kito ki bentah nado ka balay pong nyo ka dekot hado kabasaw po ar. Kikam ki apostol kalanong kabaar kidikot katsaw hado lai pun riu kumjuru lai pun yo hado kidikot kabasaw po ar. Ngipen kan mau biang baka kita kikam ki apostol kabala tho da o Lukas way ni kinong tho gospel jong ka testament ka watmai tho ya ka kita banya tho yaw perlok jong u Theophilus ya ki bajia hadin bau Jisu ula kiu no shabneng lani bayau Jisu
la rong no shabne kata kam dei ka bakut jong ka mission ka jong Jisu ka long penban ka jing pen kre ya ka jing sedang jong ka ka batamai ha ka jing im ke Synran utra Jisu la ya tho yang i ya kata ka si Pentecost san pau singi hadin ka jing mipat utra Jisu balawan ka jing trei Mynsiem Bakhuid kumbau Jisu hi ulat kular ya ke Synran jong kata kalawan ra ya ka jing sedang ka batamai ha ka jing syakri ha kata ka mission ka utra Jisu la ID ha ke Synran jong hakane kapor ngin pelik jumut ya ka jing trade Mynsiem Bakhuid kabawan ra how Petrus but haki Synran u Jisu barolang say ki artli ki aka kibangin pelik jumut hagan kapor kabaning ko ka jing trade Mynsiem Bakhuid kawan ra ya ka jing pensle ha u Petrus ban kren ya ka kubor kabawan ra ya ka jing pen kendo ha ka donot ka kubor kabala pensle do Mynsiem Bakhuid ka kubor kabalawan ra ya ka jing pen kendo ha ka donot jong kita ke basnap ya ka hakito kidkot bagila kedau nadu ka bakat sao hadu ka balai pun rio jong ka ni kalenong ka baar ka kita kikam ki apostol layat ho yangi ya ka kubor ka ba u Petrus la kren hati pailang hagata kapor ba adangin pek beniap ha ya ka tu ka kubor ka pedeng jong ka kubor u Petrus kadai syapang u Jisu Kristus u Jisu Kristus yau balasa narpna u dei u Jisu Kristus balawan ban wan ra ya ka jing petem syaka pertai Petrus wala kren ya ka jing shisha kumba kalong ya kita ke balasa narpnano yau ni Jisu Kristus ka kubor ka padon ni ka jing pensle Mynsiem Bakhuid bale tho yangi nadu kadkot kabalai punyo jong kani kalanong kabaar baladung ngak yaki donot jong kita kinong sngap yaka kubor kabaw Petrus ula kren hagat kasengi para bagay kakubor kabaw Petrus kren kakubor bautaw nong yalam jong ka kanhon ki Synran utaw nong tong doka jong ka kalili briu wala don ka jing sajob haga jing ya lanti jing baru turai hanrei habalawan ka jing trei Mynsiem Bakhuid hau bada ki Synran barolang kalon ka jing shlur ban kren ya ka ktin ka jong blay bat ya ka jing shisha ka badon haka klem don jing syaptin kada ka jing pensle Mynsiem Bakhuid yung Petrus ban kren ya ka jing shisha kumba kalong kabalawan ra ya ka jing penkendo haka donot jong kita kinong snap baro haka takapor Prabangay, ni im hakijuk pakipor.
bangi don sibon ba ki kubor ki bangi yos ngau nakaway ka Sunday siya pat naki jaka yakaba di ay yakita ki kubor bangi ay ngoyo blay yakita ki lat bani ay kren yaka kubor ka jong blay shiki pailang jong Henry ka jing duway jong ikalong o blay isnay ban ay hagi yaka kubor kabadon ka jing pensle Mynsiem Bakhuid haka ka kubor kaban kren yaka donot jong kita kinong snap am ka kubor kaban pensngobha yaki skor jong kinong snap ngiim hakijok bakipor yakiba Mynsiem bat ngia kendo yakiba kum kita kicing ya nanti hakabangi hapan perkat ban kren yaka kubor kaban pensotenat kaban pensobha yakinong snap jongi kadeka cing duway jongi hakadeka ministry kabaw boleh lakot yangi ban hikai kaktien jongu bangin ay yaka jing sisa jong kaktiru blay kom bakalong kombaw Petros ulale hakadeka singi kabaw la ay yaka kubor kabalakta ika Mynsiem jong kinong snap yaka donot jongki namar kajing pensle Mynsiem Bakhuid kadon hakataken kajing kren yaka kubor kajing ay yaka ktin jong play da kabangi pendem hakajing sisa jongka klem da septing ban kren yaka jing sisa jongka kajing pensle Mynsiem Bakhuid kaya ringkat-ringkat bat kata kajing selur ban kren ya kajing sisa kumbakalong ngidway oblay isnay yangi baki pulpit jongi baki kubor jongi kabangi ay nakaway kapor siya kway pat kiniyo ya kajing pensle kajong Mynsiem Bakhuid bakata kajing pensle Mynsiem Bakhuid haka kubor kabangi kren kawan ra ken ya kajing kata haka Mynsiem kapan kendo ken ya ka donot jong kinong snap berkata ken kabawan ra jingkerku haka bakren ya ka ktin ka jong play to blay ngarap yangi unay bod yangi hakini gisngi kijuk ke babanta pangin pendem haka jing sisa ka ktin blay Manginay lahat, ikajir pensle Mynsiem Bakhuid. Habang ikren ikatin ka jonglay. Bagibriw kinyok jingkerku. Magkakubor kan wanra kajig penkendo ikadonod. Bansyupen snobha yakiskor jong kinong snap jongi. Padehangta ilaban ong makajob kajingalap ika gospel. Kajob kaji ay kakubor kaktiyan ka jomlay. Syakipay lang kijomu. Ublay niyarap yangi. Akong Petros manilo. Inyo mat yakajing tray Mynsiem. Kajing pensle Mynsiem Bakhuid. Kapan pelong yangi. Ban kren yakajing sisa kaktiyan jomlay. Ban kren yakajing sisa kaban rung syaka donot. Kaban pensobha yikibriyo. Mereka ba pensobha yaw blekin. Kabanta ka ba arpan. Mynsiem Bakhuid. Haba utray. Uwanra ru. Yakata. Kajing pediang. Yakata kaktin. Kabang ikren. Hakita kinong snap. Haka donod ka jongki. Mynsiem Bakhuid upelong. Yakinong snap yakaktin. Bagin pediang yaka. Haka donod jongki.
ha kitu kit khot langin puli ha naduk ka balai pun nyau haduk ka basau puar tang ba Mynsiem Bakhuid upen sle yo Petrus ban kren ya kaktin ke jong blay kumbakalong Reu Mynsiem Bakhuid wan raru ya kajing trei jong u ban pelong ya kibriu bakin peniang ya kajing sisa kaktin u blay wala ka kanu wala ka donut jong kibriu ke kanu bat kam so kwa ban peniang ya kajing sisa jong kaktin u blay Reu Mynsiem Bakhuid uba pelong ya kibriu ban peniang laong hakitu kin khot ti kila pediang ya kata kaktin Mynsiem Bakhuid utrei haka donot kinong snap akin pediang ya kajing sisa kaktin play balaong hakitu ki benta ki bangilajit nakamta kajing sulok balai hajar ki Mynsiem kila penyesok hakata kasi kabapan iya kajing trei Mynsiem Bakhuid kabawanra ya kata kabor kabakibriu kidai ban pediang ya kajing sisa kaktin blay ban kata kajing pediang ya kaktin blay kapelong ya ki ban pai syotrai ban ai tilut ya kajing im jongki Lai hajar ki Mynsiem kiamat ya kajing petim kajong try prabangai Reu Mynsiem Bakhuid jong play uba pensle yo Petrus ban kren ya kaktin kabawan ra jing pen kendo ka donot udeu jo Mynsiem Bakhuid ru ngidai ban soto syakrat uba pelong ya kinong snap di kaktin bakin pediang kamdai ka jing la jongi kamdai ka jing tip jongi kamdai ka jing start jongi kaba pelong ikibriu bakin pediang ya ka jing sisa kaktin ublay namar ba bon sin ngi perkat adai ka jing la unong kren ka jing tip unong kren kajing start unong kren ban batay nakibriu ki pediang ya kaktin ndray prabangai tungin step syai kedar ya kani kajing sisa day kajing trei Mynsiem Bakhuid kaba pelong ikinong skap bakin pediang ya kata kaktin haka donut jongki kamday kajing la jong nong kren kamday kajing tip kamday kajing start jong nong yalap niu nong kren ni kaktin kada kajing trei kajong Mynsiem Bakhuid ken ngiem hakis ngi gipor ibadon sipon kajing penshoy ban yaro yakin nong kren ban yanu joru yakin nong kren ban ai burong yakin nong kren ya kaktin ngrei tongin penken mau yakan kajing sisa ngilong tangki tendong kren ki jong blay haganega pertai badai ke jing pensle Mynsiem Bakhuid bawan ra jing pen kendo hagadonot badai ke jing trei Mynsiem Bakhuid kaba pelong ki briuru bakin pediang ya kata ka jing sisa halaka donot kam dei setia bangin ai buram yo briu ban yaro ya ki briu kapurom kalong yo playking atrei hapo ka donot kibriu ban pelong yaki ban pediang ya ka jing sisa ka tin jong play kumbakalong bren yarap yangi ya ka ba ngin so to shai ya ka ne ka jing sisa ade Mynsiem Bakhuid jong play ken bawan ra ya kata kajing penki haga donot kibriu ban pediang ya kajing sisa
tien ke jong play kumbakalong to blay ni rap yangi angin bat ye ka jing pensele kabawan no Mynsiem Bakhuid angin kren ye ka tien blay kabawan ra ye ka jing pen kendo haka download hoi angin mat ye ka jing tray Mynsiem Bakhuid kaba pelong ye ki brio makin pediang ye ka jing sisa jong ka tien blay ha ka download jongki to blame kerkuyengi lengba ka jing selok jong ye ka dikapor na ka tien ka jong na ka banta ka buram ka jong blay